Ya u pila aban beng Henry kumno pinrat de ha urang ba king kasyong kamon bajwa tenga pedang sobhai phi ki parlok shaka ne ka channel balada phi de ibadang thamai ha ka ne ka channel sngo pha ban subscribe like bat share kam niar ngin siam ya hirang yele kai football kumu Cristiano namar ka jing ne slam ha ka jing le kai football wat la kerta ka balarang ba kalong ko way pat ya u Cristiano namar ki babon hi ki player ki bom la ban le ya kane u Cristiano Ronaldo u baladon shaka sau plus nem Henry udang satar pha ha ka ba udang la pha ban yele kai wat haki jing yele kai world class bat ban yakun bat ki rang yele kai ki bedang sanla bat wat lada rang ba amakna karta jong uru Henry kane kamla setia ban pensengi ya u Cristiano ban tepi ya ka gol hakaba uladon kendai spa lab nyotli ki gol haka karier jongu bat hanin gamit haka jingle kai semi final jong ka Nation League ka Portugal Persha iya ka Germany haka jingle kai jong ka first half ka jingle kai kadang long malu mala haka babaro art league ni gitim kimla ban penki iya ka jar haka baki lekut dan not cool haka first half Henry tang chuan pai shaka second half ka jingle kai kala kham hit khandia haka bana ka liang jong ka Germany kalion kong ban penki iya ka jar langba u Floren Vias haka menit ka basau pra kabal pelong ya ka Germany ban lit da way not cool Henry tang hadin ka to ka nepor haba Fran Conceição bat uwitin ha kilami madan Naka substitute karkom yele kai jong ka Portugal kala kalahi khandiat akaba I kumbakan yo shisha ban tep iya ka gol bat hoy tang hadin ka 2 minit haka minit ka ban ro phulai Fran Conceição ulala ban penpai iya ka te ka sigol bat tang hadin san minit u Cristiano Ronaldo uliyo ban tep iya ka gol ka baar nakabanta ka Portugal kabala assist da Nuno Mendes bat kane ka gol jong u Cristiano kala pha iya ka Portugal shaka final jong ka Nation League hakaba kala la aban job da arloi iya ka Germany bat manta ka Portugal kadang up final iya ka France lane ka Spain kat ki ba job hapdeng jungki bat iya kane ka jingle kai an sayele kai manta kami akapor khat arsh teng sinya Khubor